Jing kap khwai do kha ka ba an penyai da utrai jong kapung ba ti es leng do bat ki perlok jong u ka jika kan deng te po jing king suer harud jong ka srok ba mairang shakensi east west ksehil district bat ka tarik perkandai ka khalai tarik benai September arjar apsan bat ka por ka sedang na du khnai bejim step bat on petkut para kapor lach teng janmet bat kador jeng ka tiket bat kalong khatsan spa tangka siruang we khwai mentangin page ki price ka first price jong kalau kidro ha kan ka khatlai tarik benai September arjar apsan kin ai da katrok khatar tayar lane da ka bisa cipolak tangka te kasyong api prolog pila da kan ka trok lane pila da ka bisa kaba cipolak tangkal ai kamon jeng pi ba pinjit yakine kawai nakine ta kasyong pi perlok pila da ka bisa cipolak lane pila da ka ne ka trok khalar tayar bat naka price kaban kong jong ka jing kop khwai do kha on aisan lak tangka bat ka price ka baar kalong arlak ka price ka balai ru kalong cilak ka price ka basau ru cilak ka price ka basan ru cilak ka banreu ka banyiau ka bapra ka bakhandai bat ka bachpeu ru kadang dei cilak tangka bat ka bakharwe kala dei sanpeu hajar tangka bat ka bakhadar ru kumju ka dei sanpeu hajar tangka ka price na ka neka jing kop khwai do kha bat nalor ki ne ki price jong ka jing kop khwai do kha ki dong don ru susu saki construction price na ka benta kinong khwai do kha te mentatong ini page kini ki construction price ki don hadu arpo teli ban ka nomor way kalong 1,000 ka nomor ar kalong 1,000 ka nomor lai 1,000 ka nomor 1,000 tangka ka nomor san hajar tangka ka nomor reu ka nomor nyeu ka nomor pra ka nomor ka khandai hadu ka arpo kalong bet 1,000 tangka ka way ka construction price ban ki kali ki dei baniang bagi parking balapan krelupa na ka bentajong ki te mentangin ne phai biang season part sia kalau kidro bar ka price nomor ar ha kan kalau kidro unyo ada ka bisa ar lak tangka bar ka price nomor lai ha kan kalau kidro unyo ada ka bisa cilak tangka bar kumjuru ka nomor saw kalau cilak tangka bat kumjuru na ka nomor ka basan ru kadang long cilak tangka te perlok kanai kadai kalat bat ka kabun na ka benta jongpi lada pidon kanusip lada pidon kabok kababha ha katai kasngi bat kapor ban bujika kan dei haka khalar beje no phaisngi haka khalar tarik benai September arjar apsan bat phila banbu da usej lane da urwiang bat lada kirawan ki penkheng ye kapor bujika on di baik dekat ke bat omsha ya ki ban nabar ban wandi jingdi khalam dayo jingbet light no tangi ki ba diknyang diwi badi ketir khwai on thadu khatmai kharwe kuntal haka arpsan tarik mentau bunai gos arjar arpsan bat nakam taki jinte bakam nia philaban pun hakine kinombar harum te khobe sibun prograwan se kendupat hakawe par ka video notice khwai all the best.